kajing kuble ya ki kena barit baro ki bala ban yos ngau ya kani kajing hikai but what ya ki kemi ki kpa nga kren chapang ka wall Sunday school ban ngau tu ya kani kajing kali kalong manu basdang neng kong ya ka Sunday school karkum kajing shisha kalong ba u Robert Riges nadu kat news pa lai pusan nadu kat praspa kat way usdang nengkong haga nongba Gloucester hapo England haga kat news pa prapo kani kadai kajing sedang nengkong yaka Sunday school hapdeng ki kenarit way ukpa jong ka wall Sunday school but unong hikai Sunday school banengkong utade Robert Riges lakai ukat Southrick September kan news pa lai pusan hapo Gloucester uday British journalist o philanthropist but unong seng ka Sunday school movement balay lakot Sunday school kadai ka kelas bala penbait da ka balang ban aji kai kerpang ye ki kena ya ka nongrim jong ka jingai Kristan bat ngoi ka jinga pher hapdeng ka Sunday school bat ka jinga seng balang ha ka Sunday school ka jinga seng ka ya pher ka jinga seng balang ka kambon ha ka jing mani bat program en rei ka Sunday school ka hikai kerpang ya ka nongrim jong ka jingai Kristan manu basdang nengkong ya ka wall Sunday school ha India ya ka wall Sunday school la sedang da ka jingkit klik ban pen im bat ban pen wandur ya ki kena na ki jaj ben riu baper adin balayo I de ki hajar ki kena ki im ki ya jesurok kim tip yo try kim tip ya ka tinum blay kim yo lad ban le shiying mani lani ban le school kom ta la sedang dai William Carey Joshua Marchman but William Ward ha India house name kat pra spotlight kani kalong ka chingwa jingtep bangin sngo tu na marmenta ka snging in rakhe ye ka wall Sunday school ka jingmut hang ni kam da mut tang ye ki khenna Kristan ban hikai ya ka Sunday school kalong ru baka balang kan ha ban kaneri ki kti jongka ban penyari ki yingjan ban ki jinghikai ban ki jinglebha ban wanra ke jing tip syakit tu ki kena ki badon ha ki community baper ki jaj ban riu baper ki kena ki bom don lad ban le school ban le shaying mani en rei ban ai ke jinghikai man ki locality man ki dong ki lad bakin sngotu ya ka jinget ya ka jing shisha ya ka jing hikai shapang u Jesus Christ but day halor jong kani baka jing kot ya ka Sunday school bakin ha ban mi shabar wat na ka balang ban lum ban lang ya ki kena ban ai ka lat bakin yor sngo ya ka tinum blay ban shim ye gajing sumar ka bakarpang ye ki hakaru kom jong ka jing hikai hakaru kom jong ka jing kamen bakin yo hakaru kom jong ka jing pen im bakidei ban tip yo Jesus Christ bat ya ka tin ka jo blay komta ka jing khot na ka benta ka balang namtai ki nong hikai Sunday school kin yo iya kene ki jing tu pau ya ka ban pen boy ya ka gospel Jesus Christ shaki way pat ki kena ki badon shabar na kabalang kani kalong ka jingkit klik ka bangi don kam banwan raaki ka jingikai ki kena kalong ka badon kam ha ban hikai ki nong rim jong ka jinget bat ya kata ka ktin jo blay ka balong ka fundamental doctrine lene ka jingikai ka ba chong nong rim namar ka Bible ka ong na ki proverb baladang ini kayo kena na du bau dang kena unom ken riano hadu bau la temenru komta ka jingbu mau nong rim ka bas kemba ye ki kena ka long ka badon kam hadu kata namar don deng jongki adin baglas dang he dang san kila boy shiki khat pra kat kendai snem don ben jongki ki ban lej puleno
lani ki ban leit no chichngai ne ki kmi ki pa chichngai ne ka balang dot de nyung ki kenam yo shu wa de ka jing seng lani ka jing hikai onda ki la poi shi ki jaka ba per ha ka jing trei kam ha ka jing pule ha ka jing le shong le sa bat kom ta ter don ki balaha ban leit no shabar na ying na sem lani ha ka ta ka rukom ba ki ha ban yeng klem ka balang ne klem ki nong sharai ki badon hajan jongki de ka jing kai ka bang hikai na du ka Sunday school kan penlong ye ki kan nong rim ka bas kem ba ki la ban kershan ye ka jinget jongki ha du ka bakut ngiyo i ye ka jing hikai jong ka kemi Moses yo Moses hari Egypt andau la dan saupo snem gerta us ngau tu chpang blai Jehovah bat ki Hebrew bat ka jinget jongki ngiyo i ka jing hikai ya u Daniel ha Jerusalem badru ya u Shadrach Meshach Abednego ha Jerusalem anda bagela sharing brown no Babylon kata ka jing hikai bagin shepting ya blai ka baki kila yo wada baki don po Babylon kila kentat ke jing bam jing di jong sim ka ba pen pop ka ba pen jabo ye ka met bat ka ba ka hukum jo Moses kam sha ban bam kum ki Hebrew kila kentat ye kata bat kila kentat ru ka ba kong san kalong ban mani ki wei pat ki blai ye ki dur blai ye ki blai tau ye ki nu ki blai na Lord jo blai Jehovah kim shom la mani shu but what ye ka ding kim shom la shifting but what ya kata ka jing yap kim shom la shifting what yo sing uban bam no ye ki kim shom la shifting na mar ka jingat kala rung ye ki na du ba kidang don ha po Jerusalem na du ba kidang long ki jiu kila ngau tu ba ye ka ni but kim shom la bujlino ye ka jingat jongki ha kanono ka rukam ngiyo iyo Joseph ubala don ka yiu Potifar bala kem no de ka tengau Potifar ban penles niu ban ya thialang bat ka henre shom la yo I mano yo ben banu ong kumno ngan lepop yau kan rajunga bat kumno ngan lepop yo blai ki Hebrew bat da ke jing shep ting jo yo blai ula pet no shabar ula kan tait no ya ka ta jing pen bor ban le ya ka kam auria lani ka kam jing klem lani ka shongka shongman bomday ula riko yelade what about la le chapatok dan jing shep ting na marula I balat yo blai bat kwa ban pentingit ya la ka jing em la da pit pet ye kine baro u David ula yo ya ka jing shep ting yo blai bat kom tau la hikai u Solomon bat kom tau u Solomon ula tep yo I ye ka jing ka jo Samuel ya yo Eli yo Samuel habau le yo sngowi ka suru blai lai sin lai wat sngow tu baru Eli ula hikai yo Samuel kom ta ban sngow tu ka suru try bat nang tau la kalalong u prophet jo blai ki jing hikai ki kena kalong ka badan kam tong in ye tray bor ba kum ka balang kum ki no hikai Sunday school bat kum kita ki badan ke jing ke khali kham tam ban pen boy ka gospel sha ki kena ki bom pat ju yo sngow ne yo lat ban leit ying mani lene ban leit school blai un ker khu ya pi baro ka Sunday school ka ba komen ka bla ker khu bat tong in ya pen bor in pen slur ya lagi kon gikti ban be ka Sunday school na mar ka ni ga de ga nong rimba jong ka long ying long sem ka jingai bat ru ka jing shekri blai un ker khu driving a duain de ki kena baro ki badon saudong chungi Kam tam gitu ki bom yo lat ban school ki bom yo lat ban ki Sunday school ki bom don chu ki kemi ki pa ki tu ki bom biang ga bam ga di bat ka jing pule bat ki babun rukam play ker khu ye ki kenom yap no kum tu adwai ru na ka bentai do ki kena play chunga ki balong tribe I chunga ka don ka jing don kam ka met jung ki bom biang bha ka met ka phat try to ker khu to pentengen to I daring kat lembat ki ru adwai nam tai do kena ba pang si tom kin yo kia aduai ne ka bentai tu ki kena ki badwan ne ke jing puli ham tam ke exam jo ki menta usnem kala jan ablay to ai bakin pasi ke exam ai bakin puli kot bha but ai bakin eat yo blay duai ki mi ki pa ki long bariu blay bante yala ki khun ki siu ha ka nong rim ka ktin jo blay Blay try ker kui ki Sunday school teacher ker kui ke balang ker ku ko try ki bangai baro ker tengu jisu ngaduai ngapan
Amen.